Balei kine ki jong ngi pat kim hala haba ki don secretariat ban ïada ïa ngi? Namar ba kim nud ban kren namar la thep ha phla. Ym dei, ym dei paidbah. Kim nud, wat mynta hangne haba ïadei bad ka reservation. Mo ki la sdang ban pynim. U Conrad haba wanrah ïa katu ka roster system mo. Ban pynim naduh snem 72. Ba ki Khasi baroh shi katta ki la ïoh kam, mynta ai kam sa tang baroh. Kito ki cabinet jong ngi ba dei ki shong ba heh secretariat. Kim nud ban ong tang shi kyntien. Lada ym dei Bah Ardent ba mih ïa surok ryngkat u paidbah, nga tharai mynta tang kawei ka post ngin ym ïoh. Kata ka dei ka jingeh ka jong ngi. Shaei ki minister? Mo, shaei ki minister ki jong ngi? Ha ka last MDA government lei don tang arngut ki Garo ki minister, uwei u Conrad bad uwei u Jim Sangma. Dei ym dei? Hynrei haba rai ïa ka cabinet, ym don uwei u minister Khasi uban kren hapoh cabinet. Balei kim nud kren? Namar ha krung la dap da ka pisa. Dei tang une u nongïalam jong ngi Bah Ardent. Nga sngew ban ai khublei kyrpang Bah Ardent. Lada Bah Ardent um don, nga nud ban ong ba lada um don une u nongïalam jong u Prah Bah Ardent, nga tharai ka roster system ka dang treikam haduh mynta. Don bok ba u dei nongïalam u leit ban shah thngan, la weng noh ïa ka roster system. Ïa ka reservation ruh, mo, namar ka sorkar ki leh ban pynslem, pynbiej ïa u paidbah, dei na kata ka daw haduh mynta ka reservation ka dang sah pending namar ba kito ki minister Khasi kim nud ban kren hapoh ka cabinet meeting. Te nga khot nga waleh phi, lada um don u Prah tharai, ka jaitbynriew jong ngi ka la ngam. Ngim sngewthuh, wat nga ruh ngan ïathuh ïa phi, kumba ong u mynne ba nga la don ha ki political party bapher bapher.